Ka World Cup manta usnem imat kade ka World Cup ka baper na ki baper. Amtip na ke gadau kalong ka baper habapet keleng sodong ka perthei ki peba ki khiwin khamtam haba yakun kari Argentina. Te habapet ya ka jing yakun jong kari Argentina lalong thik kumba pet film haki cinema. Namar balai kadon hateng ba kapin itanat lane kapin sutanat yi ba bat kadon hateng kapin serai. Te henrei habapet ya ka jing yakun jong kane kari. Habasdang jong ka gim imat i kumba ka tolot bat teng don hateng ka ba i kumba ka klan te habapet ya kino ki film ru ki julong hi kumta bau aktor ha ka banengkong ujule kum uba tolot ule kumbom don bor ban ile persya ya ki gang te henrei ha ka jing persang jong ki gang ki babun warla ki gang ki klan bor katno ru warla hapdang i kumba u aktor un sayap no henrei penban hak alas jong ke minit penban uile persya ya kita ki gang ki bakhan bor katno ru penban udang la ban ya khon ya kita ki gang warla ki khan bor katno ru te de na kata kadau ba ki nong pej ya ki film ru ki internet bet hak last minute te kumju kane kari Argentina te hak baningkong ka le kumba ka tlot bor bat ki paj ba ki baju kersan ya kane kari kadang perkhat ba ka Argentina kan job da ka basuk bat kala ban yo thep bun teli ki gol se kila ban ong kumta henrei kat badang yai ka game la cross hadu khandai 4 minute haban apoi kapor te henrei kari Argentina kampat yo ban job suk ya kane ka kari Switzerland te wat hapdang ka jing yakun jong kane ka game ha kaba ka Switzerland kalayo mat ya ka jing susi namar ka jing yo red card no jong uwei naki player jong kari Switzerland te henrei watla kataru kane kari Argentina kam sem la pen i ya kata ka jing klan ha khmat jong kane kari Switzerland te henrei ka jing pen i ka jong ka ya ka jing klan ka dei bet tang halas minute tang ban pen i tanat ya upaj ba ne lese ka dei na kano ka dauru ngamla ban tip te ka jang yang rasong jong ka dau jong kari Argentina imat kadai namar ka jing bun palat ki basun ya kane kari Argentina tenre watla ki wei ki shun ya kari Argentina bat kila plan ban pen flop ya kane kari ba kumno kanla ban sha rem no te henrei kane kari da ka jing klan jong ki player bat da ka jing 3 minute bat menta kalarung derek sha ka semi final te haka game ka ban sawan ka ri Argentina kan sai khon persya ya ki England te lese don na pedang jongphi namar ha kane ka step ka bai khon kane kari Argentina ha kane ka dong ka than ka jongi ka lip kalaj te lese bun ki bom tip bat ki bun ki bakwa ban yu i ya kane ka game menta ka step henrei kim shem la yo ban pej te lese phi kwa ban tip la Messi uyo ban thep gol ne em ha kane ka game ka ba manta te ale ngin pej ngan pen im ya ki player ki balayo ban thep gol la kalong ya kari Argentina lane la kalong ya kari Switzerland ru kumju te ha ka basdang jong ka game lalam khmat ban ke ya ka bol da kari Switzerland te hadin ka shifo minute kari Argentina kalayo ban penkhi jarno lengba u Mark Alistar ubapong ya ka jersey number arpho mar ula penkhi ya kajar ha ka minute ka ba shifo te hadu ka ba kut jong ka kelas step kari Argentina kam semlayo thep gol su bat na kaliang jong kari Switzerland ro kam semlayo ban penphai te hadin ka kelas step pat ha ka minute ka ba henriu pho nyo kari Switzerland kalayo ban penphai no ya ka gol jong kari Argentina
lengba udi endoi uba pawang ya ka jesi kaba nambar khatway at lengba kane ka gol kaba layo ban panphai no ha ka minute kaba la jankot te kari Switzerland kaladon hapadang kajing kermen te hapadang kajing yo mensim jong kari Switzerland lengba kajing panphai ya kane ka gol kaba susi pat kendet kensan kaba pendu mensim no ya kane kari Switzerland baha kata ka minute kaba hinyo po ar kendet kensan layo red card no da player ubalam khmat ya kane kari Switzerland kata UBM bolo ubalayo ya ka red card te ha kane ka minute kane kari Switzerland kelas dang bandu mensim no te hadin balakut no ka khandai po minute te omdon ba penki jarsu te kabamut kajing yele kalalong kajing yakhaj te nakaliang jong ki official referee kila rai ban ai extra biang sa khatsan minute silang kabamut ka full time jong kane kajing yakhun kandei no sispa arpo minute te kari Argentina kalayo ya ka gol kaba ar lingba uje Alvarez ubapong ya ka jesi nambar khandai uliyo ya ka gol ha ka minute kaba shispa khat ar te shoban kut no ka por ka nlene ka full time kata hadin ka kelas step jong ka kela kaba ar te ka ri Argentina kalayo ban thep ya ka gol kabalai langba UL Martinez bopong ya ka nambar ar pu ar bat ulayo ya ka gol ha ka minute ka ba shispa arpo plus iway te dei hangne ken baka ri Argentina kalayo ya ka jingjob dalai la iway gol persya ya ka ri Switzerland te kari Argentina menta kalarung sya ka semi final kane khun persya ya ka England te ngin sai pek ha kane ka game la kari Argentina kandang job ne em kan point em sya ka final